Kini ke All India Radio Shillong ke kubur ban puli di ibadahun ramdi. Kimat bakong sanjong ke kubur menta kestem. Sngukya Menteri ketenat ke kuat ke khia kari halor ke jingnang kiyo jong ke jingpang COVID-19 hakal lengkari India. Saupu armut ki brew ke leyot thamai ke jingpang COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi, bat larake ke World Homeopathy Day hanin kesngi. Ki kubur babnya. Menteri ketenat ke kuat ke khia kari Dr. Bulletin ula penpau ke jing sngukya halor ke jingnang kiyo jong ke jing syakta jong ki brew ke jingpang COVID-19 hakal lengkari. Ula ong baka jing lek bom sut nyau bat kensting jong ki brew ke penlong ke jing kiyo kensan jong ke jingpang hakal lengkari. Haba penya ke jing ilang ba arpusau jong ki kenhun ki menteri halor ke COVID-19 hanin kesngi u Dr. Bulletin ula pentikna baka jing penbet penbiang ye baro ke jing don kampanye lek persya ke jingpang ya ke jingnang kiyo jong ke jing yo thamai ke COVID-19. Ula pentip ru bagi dan palat khatsan hajar teli ki jaka sumar ki bala penmang kerpang bat ki baterai kam hakari bat kini ki dan palat khat pra lak teli ki jing thia na ka benta ki nong pang COVID-19. Kari India kalala ban pendep palat khandai klur sau pulai lak teli ki jing ai dawai inject yada COVID-19 hakaleng kari hadu menta. Katanat ke kuat ke khia kala pentip bapalat lai pendriu lak khandai puwe hajar teli ki dawai inject yada COVID-19 ladat ban ai shiki nong yo mentoi hakari hakini ki al pasau kanta baladem. Hakawai pat kalyang ki dan hadu shilak lai puwe hajar khandai spa andriu puprangut ki balai yo thamai ke jingpang COVID-19 hakari hakini ki al pasau kanta baladem ke bala kentiu ya ke jing dan jong baro ki bala syakta haka jingpang COVID-19 hakari shiki palat shiklur lai paulak ngun. Katanat kala pentip ro baki dan news pa prapungut ki bala klat na kadaw kani ke jingpang hakini ki alpusau kanta baladem bat ke bala kentiu ke jing dan jong baro ki bala klat hakari na kani ke jingpang shiki palat shilak ndre punyo hajar ngun. Ke jing dan jong ki bayo thamai ke jingpang COVID-19 ha Meghalaya hanin ke sngi ki long saupu arngun ke bala kentiu ke jing dan jong ki badang dan ya kani ke jingpang ha ke jela shiki shispa ndre punyo ngun. Kita kisah pu arngut ki bayot thamai ke COVID-19 ki kentup iki lai pusau ngut na East Khasi Hills, lai ngut na West Garo Hills, arngut na Ribhoy, arngut na West Giant Hills bat iway na East Giant Hills District. Hakaway pat kalyang ki don ngut ki balakot no na kani ke jingpang hanin kisngi, ke balakentiu ki jing don jong baro ki balakot na ke COVID-19 ha Meghalaya shaki khatlai jar praspa prapkondai ngun. Kekela bakhatway jong ke jing kren ha pring ke India bat China kala long hanin kisngi ha shushul BPO ha Eastern Ladakh ha ka benta jong kari India. Kinong long kubor jong ka All India Radio kila pentip baki he shipai jong baro artli kiri kila ya mir jing mut pha halor ka jing pha weng no ki jing yakan art bat jing shrut ha ka tiga than. Kani ka jing kendo biang jong ki he shipai jong kini ki arri kila long hadien jong ka jing kendo ka baladap long ha ka arpo trek urampang araja apaway. Nakadaw jong ka jing kiu stat jong ka jing pang COVID-19 ha ka lengkari kabor penyat district jong ke Ribhoy district hanin ke sngi kalapen long ke jing pet penyat ne random test ke basendet ye kipat ba bat kumjuru kala dan kunai ki briu ki baklem dengi ki jing dakmut bat chintur ya kate ke jing jurep basendet lapen long hamuda market complex hanong po hapo ke jing elam jong extra assistant commissioner ke Ribhoy district uba ar kharbi khiu rangkat kinong trei ke tanat ke kwat ke khia lembat ki pulet ke district Habai keren shikilat pathai kubor uba kharbi ki ulo ong bala penlong e ketika jing jurep kensan kat kum gajing patha jong ke deputy commissioner ke district pante lakam ne ke jing ki ubiang jong ke jing yo thamai ke jing pang COVID-19 hapo ke district kadi kubor kawan shipi na ke All India Radio Shillong. Laitli ki jingblian bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. 2 minit lang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Ini pa biang shiki kubor hakini ka stem. Ringkat ke pertai baru kawai larake ke sngi World Homeopathy Day hanin ke sngi da ke office jong ke DMNHO ringkat ke jingi trailang bat ke Ayush Mission hapo ka tenat Ayush jong ke sorkar pedeng ha Bishop Hall hati sa Nongston ban ken mau buram ya ke lingku sngi ka ba arspa hundre jong Dr. Christian Friedrich Samuel Hahnemann unong syam jong ke jing sumar homeopathy ukong san ha ke sngi uday deputy commissioner ke district ubati lingwa
Haba ajing kren ha kate kijing elang uba lingwa lo ong ba kijing sumar homeopathy kade ka wei ne kilat jing sumar kabala rimbha kabala ban pin koit bat wei nge kijing pang COVID-19 ha kaleng ki jilla bat hapo ka school ba Northeastern Hill University ki bor penyat ka nehu kila penmi ya ki kendon standard operating procedures ne SOP ban bot renti hapo ka ni ka school ba katkom kita ki kendon barok ki kelas kin peteng bet ha karukom jong ko online tat hadu depan benada kumwei pan barok ki jing elang ru an penlong bet ha ki rukom online kenang ban lait nya ka jing bun brio Kino ki bawan rung syapok nehu ki de bandeng ya ki jing dak khmut bat shentur bat bot renti ki jing jengai iwei na iwei. Lakang persya ru ki jing biak pathar ha ki jaka ki badan hapok ke skul ba nehu. Katanat ka kot ke khia ka jilla kala shim khia hadin ka jing pet ngor jong ka kenhon ka ying dorbar thau an ka jilla ba laingot na pedeng ki 1000 mut ki kan thei ba armet ha meghalaya ki de ki badan yok khnyang HIV AIDS. Commissioner bat secretary jong katnat ka kwat ka khia usampat kumar ula ong ba kalong ka basngusi ba ki breu kimpen let jingbot ika jingpen shai pat ba leng ba ki advertisement bat ki dur bat jingtho ki balabu ki lenti singkin ha ka bayadai bat ki jing ma jong ka ni ka jingpang ula ong ba ki don ki kendon ba ha ban pha pet bnya e baro ki kentei ba armet la ki don ne em yau khnyang HIV Henry kalong ka badan kamru ki shinrang ba kinwan shakmat ban pha pet bnya namar ki ru ki don bentai ki jing ki jong ka ni ka jingpang ha ka jalla Menteri Rangba ke Manipur UN Biren Singh henen kesengiu la play ke jing rakhe Jubilee kesiar jong ke Manipur Cinema Palace Auditorium jong ke Manipur State Film Development Society MSFDS Impal. Ya kini ke jing rakhe la penlong de ke MSFDS. Menteri Rangba ola buru yang mau benar jong ke Manipuri Cinema bala play ro ya ke SN Chansini Archive and Museum hakate ke jaka. Haba ajing kren hakate ke jing elang UN Biren Singh ulo ong ba ke sorkar kala shemi shibon kisin jam nakabenta ban kentiu ya ke Manipur Cinema da ke bawandra ya ke matri ke Manipur State Cine Policy arajar arpo bala tunggu ya ke commission ban buddian ya ke rukom trikam jongka Hamanipur ki dan khat arngut ki bayo thamai ke jingpang COVID-19 hakini ki arpusau kenta baladem ke bala kentiu ke jingdon ki nongpang siki khandai puwei ngot hadu menta ke jingdon jongbaro ki bala shakta hakini ke jingpang ha ke jalla ki la poishi ki arp khunda hajar saus pa anyu pusan ngun pat baro ki bala kot pat ki la poishi ki arp khunda hajar khandai ngun bat lai spa anyu pusan ngot ki bala khlat no nakadaw ka di ke jingpang ta jingdon ki bala kot na ko COVID-19 ke lahir shaka khandai pupra point sa puwei na ka shispa Hakabede ba kajing ai inject ya da COVID-19 ki break bala pendap ya kajing ai inject ki long khandai puwe hajar ar spa anyo pu arngun bakan to bi ki lai puwe hajar sa khandai spa sangun kinong trai ka tanat ka kot ka khia Bat katung ila poish ka bakut jong ka kubor ka bawan shpi na ka All India Radio Shillong